Ka longïing longsem jong u Bah Teibor Wahlang kaba don hapoh Shangbangla, Ri Bhoi District, ka la ïai im da ka jingsumar U Blei ha kaba mynhynnin ka miet por 8 baje eiei, ka khyndew ka la twa kynsan kynsan namar ka jingjur jong u slap ha katei ka thaiñ, bad ka la ban ïa ka dukan bad kumjuh ruh ïa kane ka longïing ha kaba ka la pra lut lyngkhot lyngkhai. Ym tang ba kane ka ïing kaba don harud surok ka pra lyngkhot lyngkhai, hynrei baroh ki jingdon jingem kiba don hapoh ki la julor lut. U Rangbah Shnong jong kane ka shnong u la ïathuh ba kane ka longïing ka la lait da ka jingsumar U Blei, ha kaba ki la don hapoh ka ïing ba ka la twa kynsan kynsan ha katei ka por, ba ka daw ka dei namar ka jingjur jong u slap ba neh kumba 3 kynta eiei. Kane ka ïing kaba don harud surok kam shym la lah ban kyrda ïa ka jingtuid jong ka khyndew lane ka jingtwa jong ka khyndew na ka bynta ki jaka kiba long sharing. Ha kajuh ka por u Rangbah Shnong jong kane ka shnong u la ïathuh ruh ba ym tang kane ka ïing kaba la shah ban bad la twa lut, hynrei ki dang don sa kumba 20 tylli eiei ki ïing ha ka shnong jong u kiba don hapdeng jong ka jingma ba ki lah ban shah ban na ka jingtwa jong ka khyndew bad na ka daw ka jingjur jong u slap. Hynrei na bynta kane ka ïing u la sngewbha ban aïu ïa U Blei ba la pyllait ïa ki mynsiem kiba kordor wat hapdeng ka jingtwa jong ka khyndew kaba la i shyrkhei bad ka la i ma haduh katta katta. Mynsaw re tang ka tiar shiteng la rah, shiteng te la ïoh malu mala. Te nangta briew te kan mynsaw re tang la ïoh ban ïoh. Te kiei ki tiar kiba phi? Ka tiar ju, ki asia, ki kakait, ki pathaw, ki baroh ka klong pashor don lut. Tang ba shiteng la ïoh, shiteng pat la rah ka um. Kaba nyngkong ngi ai nguh ïa U Blei Kynrad ba u la ai hapdeng ka met ka pyrkhiah ba la pyllait na bun ki jingmynsaw ha kane bad ki wan slap kane kane. Ïa kum ki nongshong shnong ba mynta ngi don hangne ngi ba ki don kiba kongsan eh ki lait ma ki na ka jingmynsaw. Namar ba ma ki ki don hangne hapoh ïing. Hadien ba ka don ka jingsawa, ki don bok ma ki ki mih noh shabar. Hadien ba la mih shabar sa wan ban twa ne khyndew bad ka mut khen ïa ne ka dukan jong ki. Lem bad ïa ne ka ïing ka lait na ka ban twa ne ka lem kumtu la kynriang. Te hadien ba ngi kum ki nongshong shnong ne ki la ïoh ban pyntip ym tang hangne. Shatei shapoh pdeng shnong ruh ki don ki longïing kiba la slip ka long ka landslide ka la kit sha ïa ki, hynrei ka shu lait tang ma jingmynsaw ba ïa ka ïing kam pat kit. Dei tang ap hapdeng jingma ïa ki nongshong shnong pat de ki don ki longïing kiba la ap ha riat, ki la paw ki paw ïa, ki don ki longïing kiba tang ban hap, ki don ki longïing kiba dang don jingshngaiñ katto katne, hynrei ki longïing kiba da nang bakla ki la poi sha ki lai arphew shaneng. Kumba ngi ïoh dang wan visit mynta. Ym da kata bad ki lyngkha rep jong ki ruh ki don ba la landslide, la kit ïa ki kwai ki sdom tra kumtu ki jingthung jong ki ha ki satrun katba ngi wan ban visit mynta. Ngi i ba ka jingduhnong ka long shibun sha ha jingwan lynshop jong u slap mynnin ka miet ha ka por kumba sdang ne mat kumba ha ka 6 duna slap u la neh kumba 3 kynta ei hapoh shnong jong ngi mynnin ka miet. Te ngi ainguh pat de ka long ba U Blei u la pyllait ïa ki nongshong shnong ba pyllait na ka jingmynsaw dei tang kata ha jingïap jong ki. Hynrei kaei kaei kaba ngi dap da ka jingsngewsih kum ki nongshong shnong, ki shem ïa ka jingmad jinglanot jong ki, hynrei kaba kongsan na ka liang jong nga kum rangbah shnong ka long ba na ka liang jong ka sorkar lada department kaba dei peit haba dei kine kine, sngewbha ba da long kaba lah ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong, khnang ba kin ym ngat ha ka jingkhuslai lane ka jingjynjar jingpyrkhat jong ki, lane kin ïoh ruh kano kano ka lad ban ïada ïa ki namar don kum kine longïing tang ka ban shna ki ïing ha brah noh mynta ym long shuh ban shna hangne shuh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ong ba ïa wat shong shuh hangne, kam long shngaiñ ïa phi, sngewsih law noh ïa kane ka ïing bad rah noh sha kawei ka jaka kaba long shngaiñ ïa phi, sha kaba kam don kano kano ka ban wanrah kum ka jingtwa kumne kum ka lum.